Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Ka Hill State People's Democratic Party hakas ni thok ding jong ka Henry Terek ubnai jemang arajar arpuar kalapan bena ya ka kong Iwa Kharbani kum ka kertong ban aireng na Mauhati constituency haka election sha ka yeng dorbar thau an jong ka jilla ka ban salong ha usnam hajar arpulai haka jingelang balapan bena ban ai tiket ya ka kong Iwa Kharbani taki hajar ngut ki paj ba nong song snong ba pher ki ba ha ba po ka Mauhati constituency kilawan ban sakhi ban ai ki jing kershan ya ka longkmi ka balapan pau ba ka don ya ka mon ban ya kit ya ba lem ya ka jing jing jinjar jong ki paj ba haka ni ka constituency ka badang sa din ba Nalor ki paj ba la sakhi lang hagni ka jingelang leki reu pau khmat na Mauhati mat kumjuru uba KP Pangyang uba deu presiden barang ba jong ka HSPDP uba PB Selyang u presiden jong ka HSPDP Riboy district uba Krau Marweng uba deu general secretary jong ka party bat ki wei Mai ki bhai te barok ngide ki beduk ma ngi ki nong bhai ngide kita ki kup Selyang Islam Selyang sar At pilayiro ya kalentiyad ka bakhoru khoram man poy sene ndrei nga kum kariu kan thei nga kham khen ya kita ndrei nga pet ya kalawei jongki pai ba ki nong song snong jong ka Mauhati lai sin laiwat ngawan hapo Mauhati constituency bat nga deiru nong song snong jong ka Mauhati constituency an panpana hapi ki pai ba atharai bun ki bompat tip bat ngi dei trasnong nang ne na po umbis ni bat ka office jongi ka bangila sina hangte hajrong bangin sakha pribon chibet kata ka office namanta hipai ba jong inong song snong jong ka Mauhati constituency urit uria ukop Selyang usem Selyang ngalaya denti ya ka Mauhati nado ki hajar khadriu omdei bangaya denti banwan penong meeting pai ba kumne Henry Buan kisnong ki bangalarung dala ki jong ki jat ha ki tliwing ban pet kumo ka jing jong pai ba dene am pai ba ngawan ngaya inti habangai i ngai snei habang ape tambang ngamai le nama ngampoi sya ka thong jong ka jing jong kawai bat mo khiu ni klem yo ha ka to por ngam ong ba phim ai pila ai ka buat dia na wan lang ada independent candidate ha ka to por ngayo hadu hajar tam kadai ka buram ya nga kadai ka buram ka jong pi kinong kersan mentalele ngai ba ndai tam kinong kersan ki bariam ndai menta ki batmai nilong lang ki bariam ha ka ju hi ka parti jong sing akar pat ya pi ki pai ba wat nom ya ki shane shatai lada ka wan ka el lang thari lane uslabro ngindei ban kolon nginyai ne hadu ka bakot ban poi sya ka thong jong ka jing job ka jong nga pai ba kadai ka jing job ka jong pi ngadai syakri jong pi ngam dei kan rat jong pi lada ngam i pi ki pai ba nong song snong jong ka Mauhati kam dei ka basuk banwan laisin laiwat ban yele election maju nga tharai ki wei ki lai sange ndrai ka kong Kharbani kan nam sange hadu ka si jong yap ngan trei lang bat pi ki nong Mauhati constituency lada ngam poi sya ka thong ru ngan ye tri lang bat pi hasnda jong pi man ka por na ka wei ka por sya ka wei ka por henry ngin poi hi ha ka jing job mo ha ka ne ka sin ka mamanta te ngin poi hi ha ka jing job